Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ba u la pynlah ïa nga ba ngan ïeng ha kane ka jaka ban sam ïa ka jingïasyllok na ka ktien kaba im ka jong u. Nga shim ruh kane ka kabu ban ai khublei Women's Week, Women's Sunday ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba im bad kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist. Ha kane ka step, nga ngeit ba ha kine ki step kiba la leit noh naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi Thohdieng, phi la ïoh shibun ki jingmyntoi na ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka khyllipmat nga ruh ngan wanrah ha phi ïa kane kaba la phiah na ka sub theme B, ïeng skhem ha ka jingshisha ha ka imlang ka sahlang. Bad ïa kane la pynshong nongrim na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6. Ngan ong biang, ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6, kaba ong: U Jisu u la ïathuh ha u, nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Mynta ngin ïa shim tang ïa katu kaba ong U Jisu u long ka jingshisha. U Matthew Henry u ong, ïa ka jingshisha ym shym la pynshong nongrim ha ka jingstad jong ngi ne ha ka bor ka jong ngi, hynrei ha ka jingïap, ka jingtep bad ka jingmihpat U Jisu Khrist. Ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ha ka por ba la bishar ïa U Jisu, u Pontius Pilat u la kylli U Jisu, u ong, shaphang ka hima ka jong u. Hynrei U Jisu u la pynshisha bad u la pynskhem ba ka hima ka jong u kam dei hangne hapoh pyrthei, hynrei ka dei ha kawei pat ka jaka. Shuh shuh u Pontius Pilat u la kylli ïa U Jisu, kaba ngi lah ban shem na katu ka gospel ka jong u Ïoannis hi, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 37. Pontius Pilat u la ong, ma me me long u syiem te? U Jisu u la ïathuh, me ong ba nga long ma nga u syiem. Ïa kane khnang la kha ïa nga, bad ïa kane khnang nga la wan sha ka pyrthei, ba ngan ïoh phla skhem ïa ka jingshisha. Uei uei baroh uba da long na ka jong ka jingshisha u shahshkor ïa ka ktien jong nga. Pilat u la kylli ïa u, ka long aïu ka jingshisha? Namar ba um shym la shem kano kano ka jingpalat ïa U Jisu. Ka jingshisha ka dei ka kyntien kaba pyrshah ïa kano kano ka bym shisha. Kam don ka jingïasnoh bad ka thok ka shukor, ka jingarsap, ka jingrhah spah bad ka jingkren bymhok. Ka kyntien jingshisha ka dei ka ktien kaba don ka dor ha ka bad ka long kaba neh, namar ka pynpaw ïa kaei kaba ka dei ban long. Ka miet hashwa U Jisu ba un shah sahnarphna, u la dem duwai ha u Kpa jong u uba ha bneng na ka bynta ki synran jong u. Ym tang ïa ki synran jong u ha kito ki por, hynrei ki nongbud ki jong u kiba haduh kat kine ki sngi. U la ong, u la duwai, to pynkyntang ïa ki da ka jingshisha. Ka ktien jong me ka long kaba shisha. Kane kaba ngi lah ban shem na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 17. Ngi im ha ka imlang ka sahlang kaba ïakhleh lang. Naduh ka niam, ka culture, ka ktien ka thylliej, nangta shuh shuh ka riam ka beit bad ka rukom im kaba pher ba pher. Haba ngi ong ka imlang sahlang, mano ba la pynlong ïa kane ka imlang ka sahlang? Ki dei ki longïing longsem jong ka, kiba don hapoh jong ka. Ka imlang ka sahlang kaba suk kaba saiñ ne ka bym suk, ka shong eh ha ki longïing ki longsem, la kaba bha ne kaba sniew. Hynrei haba ka longïing ka bym don ka jingsuk, ki mih ki kynrum kynram kiba bun, kum ki jingsniew, ki jingthok, ki jingshukor, ki jingarsap, ki jingbym shaniah iwei ïa iwei, ka jingïapynïap, ka jinglalot spah, ka jingkhwan myntoi bad kiwei kiwei. Te namar kata ka eh shibun eh ban shem ïa ka jingshisha haba la ïakhleh lang kumne. Kum ki Khristan, kumno kein ngin ïeng ha ka jingshisha ha ka imlang ka sahlang? Ban kren shaphang ka imlang ka sahlang ka long kaba suk ban sngewthuh bad nga ngeit ba baroh na ngi ngi sngewthuh, ngi ïohi. Hynrei kumba ka long ha kine ki sngi ngi ïohi ba ka eh haduh katta katta ban shem ïa ka hok bad ka jingshisha. Namar la synshar ïa ngi ki khun bynriew da ka thok, ka shukor bad ka jingbym shisha kat shaba ngi phai. Ka jingshisha ka la duh noh ha kine ki sngi, namar kata ka khot ban ïawer ïa ngi iwei pa iwei iba ngeit ban ïit ïa lade ha kano ka bynta. Lano, lane hato ka jingshisha ka dang don mo ha ka jingim jong ngi shimet shimet bad ki shnong ki thaw ki jong ngi? Ka mut aïu haba ngi ong ïeng skhem ha ka jingshisha ha ka imlang ka sahlang? Ka long shisha kane ka mat kaba khraw haduh katta katta bad kaba donkam ban kren. Kumno kein ngin leh kum kiba ngeit ban pynwan, ban pynlong ïa kane ka pyrthei? Bad kum kiba ngeit ngin long ba ngin lah ban long kita ki sakhi ba ka jingshisha kan don ha ngi bad ban kan dang im ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. To ngin ïa peit ïa kine ki mat harum ba nga la buh ba ngin ïa puson ban ha kane ka step kaba mynta. Ïeng skhem ha ka jingshisha ha ka imlang ka sahlang lyngba ka ktien ka thylliej. Te ngi tip bha ba ha ka ktien ka jong U Blei ruh la ïathuh ïa ngi shaphang une u thylliej, ba la batai ïa ngi shaphang une u thylliej ha ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 12. Nga ïeit ïa phi ba phin ïa pule. U thylliej u long u jingthaw uba thiang tam bad uba kthang tam, kumba ong mano re. Kum kiba ngeit ngi dei ban nang ban kren khnang ban ym pynmong ïano ïano. Ym dei ban ïeh lane ban rieh ne tieng haba ngi kren ïa ka jingshisha. Bun bun sien ngi ïa noh lang sha ka kynhun kaba buhrieh ïa ka jingshisha. Namar ka jingtieng ïoh ngi shah ïeh marwei ne ïoh ngi shah kren kumno kumno. Lehse don pat kiba thait, kibym kwah ban ïatuklar bad kano kano ka jingjia kabym shisha. Ki sngap jar bad kiar noh na ka jingïadon bynta. Hooid, ka long kaba shisha ba lada ngi ïeng skhem marwei bad ngi ïeng ha ka jingshisha, kiba bun ki kiar noh. Bad kiba bun ha kane ka pyrthei, haba ngi ïeng skhem ha ka jingshisha, ngin sah marwei, namar ngi im ha kane ka pyrthei kabym sngewtynnat lane kabym kwah ban ïeng ha ka jingshisha. Hynrei ngi dei ban kynmaw pat ba U Blei um sngewbha ba ngin leh kumta. Haba kabym shisha ka don ha ka imlang ka sahlang, ka dei ka kamram u bangeit ban pyni bad kren da ka jingïeit bad sneng. Lada ïa uno ne uno ne ïa kano kano uba pynmih na ka shyntur ka jong ki ïa kabym shisha. U thylliej u long u bynta uba kongsan tam bad u long ruh ka bor ban pynkylla ïa u briew sha kaba bha ne kaba sniew. U long uwei u dkhot uba jong ka met u briew uba U Blei u la buh ha u briew. U Blei u kwah ba baroh u bangeit un pyndonkam hok ïa une u jingthaw uba u la buh ha ka met ka jong u briew. Bad u da kwah ruh ba une u thylliej un long u pyni ïa ka jingshisha bad ka hok. Kumta kum ki bangeit, ai ba ngin kren lyngba une u thylliej uba U Blei u la buh, ngin kren ïa ka hok bad ka jingshisha. Kaba ar, ïeng skhem ha ka jingshisha ha ka imlang ka sahlang lyngba ki jingleh ne ki kam jong ngi. Kata ka dei ba ngin trei hok ïa ki kam ki jong ngi kiba ngi la bynshet halor jong ngi. Ka thok ka shukor kam dei ban don ha ngi ki bangeit. Ban pyni ïa ka akor bad ka burom kaba bha ha ki jingtrei jong ngi, ha ki marjan jong ngi, ha ki skul, ha ki college. Ne ha kino kino ki bynta kiba ngi ïakynduh bad ngi don. Kumba u Jisu u la ong, nga long ka jingshisha. To ngin bud ïa ki jinghikai ka ktien jong u da kaba pyni sha ka pyrthei lyngba ka jingim kaba shisha. Ka dei ïa kiba ngeit ban long ka nuksa babha sha kiwei ban im ka jingim kaba khuid bad ba shisha kaba ïadei dur bad ka mon U Blei. Lada ngi long shisha kiba khuid bad ba beit, ngam artatien ba ka imlang ka sahlang kaba ngi im kan wanrah ïa ka suk ka saiñ, kaba lait na ki jingsniew, kaba lait na ki jingrhah spah, kaba lait na ki jingpynïap, kaba lait na ki jingarsap bad kiwei kiwei. Ban ïeng skhem ha ka jingshisha ha ka imlang ka sahlang ka donkam ban sdang na ka longïing longsem. Kumba nga la kdew shakhmat ba ka longïing longsem ka pynlong ïa ka imlang ka sahlang. Ka longïing longsem ka kynthup ïa ka kmie, ïa u kpa bad ki khun. Kumta ka shong eh ha ki longïing kiba kumno kiba wanrah ïa ka imlang ka sahlang kaba bha ne kaba sniew. Kum ka jingong ba kano kano ka sdang shuwa na la rympei. Ïa la kaba bha ne kaba sniew. Namar kata kum ki Khristan ka donkam ba ngin long kiba khmih bniah ha kane ka liang. To ngin bishar ïa la ki rympei Khristan. Ïa la ki ïing jong ngi ki long kiba ïeng ha ka jingshisha ne kiba kumno. Kum ki kmie ngi don ka bynta kaba kongsan. Bad ngi don ruh ka jingkitkhlieh ban pynsan ïa ki khun ha ka lynti ba beit bad ba shisha. Kumba ka ktien U Blei ha ka kitab ki Proverb ka ong, lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 6, ka kren, to hikai u khynnah ha ka lynti ba u dei ban ïaid. Te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Lah ban ong hangne ba ka imlang ka sahlang kaba ngi im ka shong ha ki longïing kiba don hapoh jong ka. To ngin bud bad pule ka ktien ka jong U Blei khnang ba ngi lah ban im bad pynsan ïa ka ïing ha ka hok bad ka jingshisha. Ngin ai ruh ka ktien U Blei ha ki khun ki jong ngi ba kin pule tista ïa ka bad ka jingduwai kaba man ka sngi kaba ngi ngin ai ngin buh ha ki longïing ki longsem ki jong ngi. Haba ngi kren ïa ki longïing longsem, nga sngew ba ka balang ruh ka don ka bynta kaba khraw bad kaba kongsan ban tei ïa ka imlang ka sahlang ha ka jingshisha. Ka balang ka dei ka platform kaba biang eh ban kren ïa ka jingshisha, ban pyni ïa ka jingshisha. Ka jingkylli mynta ka long, hato kum kiba ngeit ha ki balang ki kwah ne em ban pynpaw ne mih na ka jylli jong ki ban ïalap ïa ka jingshisha, ne ki hun tang ba ki la don kyrteng ha ka balang? Kane ka theme mynta u snem jong ka Jingïaseng Kynthei Assembly bad kaba la ka Jingïaseng Kynthei KJP Synod ka la phiah ha ki artylli ki theme, ki sub theme. To thied ïa ka jingshisha bad wat die ïa ka, ba la pynshong nongrim na ka Proverb ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 23, bad ka sub theme A ka long thied ïa ka jingshisha, bad ka sub theme B ïeng ha ka jingshisha. Nga sngew ba kane ka theme kaba mynta ka khot ïa ngi ba ngin kylla na ki jinglong jong ngi bad ba ngin pynthymmai ki jingmut jingpyrkhat khnang ba ngin long shisha kita ki sakhi kiba shisha. U Khrist ha kane ka pyrthei kaba tap matlah ïa ka jingshisha. Da lade hi ngin ym lah, hynrei ngin wad ïa ka jingïalam bad jingstad U Blei uba dap da ka jingisynei, khnang ba ngi lah ban jop ïa ka jingpynshoi bad jingpynthame jong u Soitan. Ngin buh ïa U Jisu, ngin wad ïa ka khmat U Jisu, ba U Jisu un long u nongïalam u jong ngi, uban shong ha ki dohnud ki jong ngi ban ïalam ba ngin ïaid ha ka jingshisha. Kumba u la ong, nga long ka jingshisha. Un ïalam ïa ngi, un ïarap bad un ai bor ïa ngi. Bad ïa kane ngi lah ban leh tang lada ngi buh ïa U Blei ban long u khlieh duh jong ka jingim ka jong ngi. U Blei uban long u khlieh duh jong ki longïing longsem ki jong ngi. Bad ba ngin don ruh ka jingïadei kaba jan bad u. Ka donkam ba ngi ngin pule tista bad ban buh ha ki longïing longsem jong ngi ba ngi, kumba nga la ong shakhmat, ba ngin ai ha ki khun ba kin pule tista ïa ka ktien ka jong u. Bad ban bud ïa ki jinghikai kiba don ha ka. Bad ban duwai ruh khlem da pud. Nga ngeit ba kum ki khun Khristan ngi buh, ngi don la ka bynta ba man ka sngi ngin buh ha ki jingduwai. Namar ngi im ha ka imlang ka sahlang kaba bun ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingsniew kiba har rukom. Ngam don por ba ngan kren ha kane. Hynrei nga tip ba phi ïasngewthuh. Te ka donkam ïa ngi ba ngin pule tista ïa ka ktien ka jong u bad ban bud ïa ki jinghikai kiba don. Namar ngi don la ka jong ka bynta kum ki Khristan ha ka imlang ka sahlang ban pyni, ban ïalap sha ka imlang ka sahlang ba ngi ngi long ki khun ki jong U Blei. Ba lyngba ki jinglong ki jingim ki jong ngi, ka ktien ka thylliej, ka kam kaba ngi ngin leh, kan da long shisha kaba pyni, kan long shisha ka nuksa na ka bynta kito ki bym pat tip, ki bym pat ithuh ïa U Jisu Khrist. Bad ba kin i ïa U Jisu lyngba ka jingim ka jong ngi. U Blei un ïarap bad ai bor ïa ngi ba ngin lah ban long ki nongbud jong u bad ba ngin ïaineh ban ïeng skhem ha ka jingshisha. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh ha kane ka step na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin ïa duwai. A U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban dem rit ha khmat ki sla jat kiba khuid kiba kyntang ki jong me ha kane ka step kaba me hi me la ai ïa ngi ïa kane ka bynta ba ngi ngin ai ka jingïasyllok Kynrad ba ïeit na ka ktien ka jong me, ba ngi ngi lah ban ïeng skhem ha ka jingshisha ha ka imlang ka sahlang. Ngi long tang ki briew kiba tlot, ngi long tang ki briew kiba duna. Hynrei ngi ainguh ïa me ko Pa ba ïeit ba me mem pynïoh ïa ngi kane ka lad ba ngi lah ban leh kaba bha tam na ka bynta ka burom ka jong me. Isynei bad ïarap ïa ngi ko Trai ba ïeit, ba lyngba kane ka theme, lyngba kane ka sub theme ba kaba la phiah, ba ngin ïeng skhem ha ka jingshisha ha ka imlang ka sahlang. Ïalam ïa ngi ko Trai babha ba ngin long shisha kita ki jingshai, ba ngin long shisha kita ki nuksa na ka bynta ka imlang ka sahlang, ba lyngba ka ktien ka thylliej kaba ngi kren, lyngba ka kam kaba ngi ngi leh, kan pyni shisha sha ka pyrthei ba ngi ngi long ki jong me. Bad kan long ruh shisha ka nuksa Kynrad ba ïeit ïa kiwei pat ba kin bud, ba kin i shisha ïa U Jisu uba long ka jingshisha ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei kum ki khun kynthei. Ïalam ma me da U Mynsiem u jong me ko Trai ba ïeit ïa ngi, ba ngi ngin lah ban im ka jingim kaba ïadei dur bad ka mon ka jong me. Shimti ma me kane ka por baroh, ngi aiti bad ngi buhti ki ksangti Blei ki jong me, da kaba kyrkhu ruh Kynrad ba ïeit ïa kane ka taïew baroh shi taïew kaba ngi ngi la dep ban rakhe. Bad lashai ka sngi ruh kumjuh ba ngin ïoh ïa ka sngi kaba ngin pyndon burom ïa ka kyrteng kaba im ka jong me ha ki balang kiba pher bapher. Kyrkhu ma me bad ïarap ma me bad ïalam ma me da U Mynsiem u jong me ïa ki shakri kiba kordor ki jong me, kiban phla ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me lyngba kane ka theme ka jong ka Jingïaseng Kynthei Assembly kaba ong, to thied ïa ka jingshisha bad wat die noh ïa ka. Trai ba ïeit, ïarap ïa ngi ba ngin ïeng ha ka jingshisha. Map ïa ki pop ki ryngkang ki jong ngi kiba bun. Sngew ko Pa ba ïeit ïa ki jingkyrpad ki jong ngi da kaba kyrkhu ïa ngi ha ka kyrteng kaba im bad kaba thiang tam ka jong U Jisu Nongpynim. Nga nguh, nga dem, nga pan. Amen.